Ka Meghalaya kalong ko Jylla ka donbok haduh kata hakini kisngi ka kynhun jo ki Hati haduh arp pratali kilawan rung shnong na Bangladesh haka thain Gasuapara South Garo Hills District katba kiwei kiri ka pyrthei bat ki Jylla kari India ki sliang bat angnud bandon ka ktem Hati. Katkum ka Khubor balayo na katei ka thain laong bagini ki Hati kila phet na ka jingpynthut ki breu ka Bangladesh bat kila rung shari India bandri itngen ha Gasuapara. Ki Hati kilong kimrat klau ba koridor na kari India ber khamtam ya ka Jylla Meghalaya. Ka Gasuapara kari ka Khaii Dewiong ka ba he bha ha Garo Hills ka ba ya seriem ber ka Dawki-Tamabil ha West Jaintia Hills District. Kani ka thain kadang don ki klau ber ben ka ba ya dei bha ban shong ban sa ki Hati klau ba koridor ha kani ka thain. Tunjuk.